Ka drone Russia kala siat penperai ka weng ka bus ha ka thain sumi Ukraine ha ka bakhandai ngut ki brave kila yap bat pen mensau kum basau ngut ai bat ka ne ka jingjia kala jia tang hadin ka to ka ne kenta hadin ka jingya kren ya suk ka ningkong jonki ha padeng ka thma ka bla ne kum ba license ai ka bla penlong ha ka khan re trik ujemang arajar arpesan kini ka jingya kren ya suk ka ningkong da ki arken hon ba mi khmat ne ki te ki ar tali ki ri la penlong Hadom la Basi Palace, Hanongba Istanbul kari Turkey, Haringkat kajing temu ban penkut no, ya kajing yakin at, kabala ne palat laisnem. Henry kini ki arkin hun la ongba ki klem la ban poi sya kajing yakren ban sange ya siat wat hapadeng kajing kentu President kari United States of America, u Donald Trump ban penkut no ya kathma. Hashwa ban pensange shwa ya kajing yakindo, ki kin hun na Ukraine ban Russia ki le rai ban ya penpai, marshi hajar ngut ki koidi na kathma. La ong bakilia keren halor kajing sange ya siat Henry la hab ban up ya karai ni ki arngut ki presiden kata Volodymyr Zelensky kari Ukraine bat Vladimir Putin kari Russia ya kini kajing ya keren ya suk ka baningkong la penyai do foreign minister kari Turkey u Hakan Fidan u bala ong bagi don artli ki lenti kawai sya kajing ya suk bat kawai pat sya kajing jat bat kini ki artli kin hab ban shim ya karai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya